Kublai pi baro ya ro utrai. Bat hangta pinwat ya utrai ublai jong pi. Bat lada pi wat ya u daka do nuot jong pi baro pin syam ya u. Nga iet ya kitu kiba iet ya nga. Kita kiba wat ya nga kin syam ya nga. Nang ta pin khot kerpat ya nga. Pin wan bat dwai hanga bat ngan jubab ya pi. Pin wat ya nga bat pin syam ya nga. Namar bat pin wat ya nga daka do nuot jong pi baro. Topan bat pin yok pediang. To wat bat pin syam. To tiet bat ya ka jingkhang en ple ya pi. Naba uno baro uba pan un yok pediang. Bat uno uba wat un syam. Bat ka jingkhang kan ple ya uta uba tiet. Utrai ulong uba baha ya uwei pa uwei uba sanya hau. Tu phai sya utrai bat dwai hau. Menta ba udan hajan. Tu ai baki bamman baro kin i no yala ka rukom im bat ban kela ya ka rukom perkhat. Tu ai bakin phai sya utrai. Ublei jongi ulong uba dap da ka jing isen ai bat uba kloy ban mam ai. Da ka do nuot jonga baro nga persyang ban syakri ya me. Tu sumar ya nga naka jingbam kok ngu yaki hukum jong me. Henry tu perkhat na lor ki ei baro yaka hima ublay. Bat yaka ei ka ba udawana pi. Bat un pendap ya pi da kini ki ei baro. Pinwat ya nga bat pinsyam ya nga. Namar ba pinwat ya nga daka do nuot jong pi baro. Omdon uno ubala ban pensngo bha ya ublay. Klem ka jinget. Naba uta ubawan sya ublay. Udai bandon ka jinget ba ublay udon. Bat ba u ai nong ya kita ki ba wat ya u. Wat ki sing ki sya tngan namar ba ki kerdo jingbam. Henry gitu ki ba ko ngu ya utrai kin om duna ya ke ei ka babha. Ablay melong ublay jonga. Pat ngatrang ya me. Kalong rinyeng jonga. Baro kawai ka ang nuot ya me. Kum ka khandau bamdon kabar kiang bat kabab pedang. Kamensiam jonga kasliang ya me. Tu wan hajan ublay. Bat unwan hajan jong pi. Tu sat yala kakti ko pi ki nong pom. Tu pen khot yala ki do nuot pi ki ba arsam. Ai ba ki tu baro ki ba wan syame kin le kemen bat sngo kemen. Ai ba ki tu baro ki ba ai ngo ya ka jing pen em jong me kin ong barabor. Kat no kraw long utrai. Suk gitu ki ba buat ya ki hukum jong u. Ki ba kok ngu ya u. Dala ka do nuot baro. Utrai ujungo ana beneng ya ukun benriu. Banyo i ladadang don mano bastat bat pamani ya u. Gitu ki ba itu ya me. Atrai kin syanya hame. Mem ju i no yano bawan syame. Kublai pi baro paralong ya ro utrai.